Kanong kse kala job da kasat ya karang Rajid United FC kat ba ka Shillong Lajong FC kala job da kabasuk ya ka Maulai SC ha ka jinga kun ka quarter final ka Limpung 5th Meghalaya State League kabala long ha ka Katsantrik Jemang ha madan jo ka MFA third ground polo ka jinga kun baning kong jo ka singi kabade artat jo ka group A kalong ba ka nong kse kala job da ar la way ya karang Rajid ha ka ba ucheste pol lingdo ar po ar minute but ai biang mami nong neng kendai po plus saw minute kila long ki ar ngot ki player ban thap ya ki ar tali ki kol na benta ka nong kse but ya ka shikol ka rang Rajid United FC la thap ya ka daw passport lang kong likong nyo puai minute Karang Rajid United ka wan rung syakani ka jinga kun ka ba ar ka jongka hadien baklamat ya ka namram ka balong da wela not hakmat ka SLFC ha ka jinga kun baningkong. Haba pai sya ka jinga kun balalong ha ka katsantrik jemang ki rang yelek kai ka rang Rajid bala kucha ka da uba aibor lang kongji nakapor sya kapor kilala bakinda tenjuk bor ba ha ya ka kinhun yelek kai ka nongkse kat notam lele haba uba ai borlang ulawan ra ya ka jingkala ha ka kinhun ban bujli ya arngot ki playa ka bahang ni lele kamla ban klem da penking bayong hingit ya ki rang yelek kai jong ka nongkse Henry ka jingbakla ka rang Rajid ka long bala shu ai a palat ya ki babon tali ki free kick hajan la ka jong ka kun ba deling ba ka way ni ki free kick ka bakum ka ni ba ka penlong ya ka nongkse ba kanda yo ba kan thap ya ka kol ka ba ar ka jongka lingba u ai biang mami haba phai sha ka jinga khon ka ba ar ki kol bala thap lingba u debor mami tong per khan riu minen ribor lang el lingkhoi lai bu saw minen but Wilbert Marbanyang prapun riu minen klab yang pura ya ka kinhun ka Shillong Lajong FC bakan penliam ya ka Maulai SC da lai way hakaba ya ka shikul jong ka Maulai la thap ya ka da upasuk lang bina lai pusan menen kumta hakabakut ki arkala jong ka ni ka jinga khun ka la jong kan khur menta han riu pon bot pat sak nong kse ka bala yo ban khur saw pon ka Maulai shipon bat karang Rajid not hakabatang arteli ki team ba khur bun pon kin kre ban jam shaka semi final Henry nakabenta ka Maulai bat rang Rajid ki namram na ki jinga khun haga khat santrik jemang kampat de ka bakut yaki Henry ba ki dang sa eki saw kala jong ka jinga khun ya ka ba ki la ru wat ban ki kli ban yakni jam shaka semi final